Khublei paralok baroh, te sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel ka jong nga. Te mynta ka sngi nga kwah ban pyni ïa phi shaphang uwei na war rep jong ngi, kiba hangne ha shnong jong ngi baroh baroh mynta ïa khlaiñ bha ban rep u jait jingthung, bad u long ruh u jingthung ba kiwei pat ki shnong, kiwei pat ki jaka, ki pat da don khamtam hangne ha ri Khasi. Ki don ki briew ki bun kibym pat tip, kibym pat bna shaphang une u jingthung. Hooid ki shah ïohi ïa une, te hynrei kim tip ba u don pleng hangne ha ri Khasi jong ngi. Lada phi ruh phi dei uba rep ïa une, uwei lane arngut phi dei uba rep ïa une u jait jingthung, ïa sngewbha ban comment hapoh, ban ai comment jong phi kumno u long shato, u bha ne kumno, te ngi shane te biang bit biang bha, bha bha, bha. Shnong jong ngi jan baroh ki ïing ki sem ki rep ïa une. Ba long ba bang bha khamtam ha ki por shit mynta, ba da bam ba long shngiam ba bang bha. Te ha shuwa kaba nga ïoh ban pyni noh ïa phi ki paralok, te sa shisien pat nga kyrpad ïa phi da ka jingsngewrit ba phin sngewbha ban kyrshan lem ïa ka channel ka jong nga, da kaba share, like bad subscribe ïa ka channel ka jong nga. Ka long kum ka jingmynsiem ka jong phi ïa nga ban mih shuh shuh ïa video kiba pher kiba pher. Ïa mynta ngi ïoh ban pyni noh ïa phi shaphang ka jingrep jong ngi. Dei me kein paralok, watermelon. Hangne ha shnong jong ngi mynta u snem ïa khlaiñ bha ban rep ïa une u jingthung, ïa une u watermelon. Mynta um pat long, hynrei sa shiteng bnai eh kumto la long hi. Lada don na pdeng jong phi paralok kwah ban thied ïa une u watermelon jong ngi, ba na kane ka shnong jong ngi hangne, lah ban comment hapoh, ngan sa buh ïa u number phone jong nga ha ka description. Phi lah ban phone direct sha nga, ïoh ban pynpoi ïa phi. Lada long sha Shillong ne sha shano shano ka jaka kaba phi kwah, phi don, phi phah ban pynpoi, lah ban pynpoi ïa u watermelon. Mynta dang rit, dang khuh syntiew, dang sdang ban soh. Pat long. Hooid, bun kiba la ïa tip, kiba ïoh bam ruh. Mut beit ba une u watermelon u long hangne ha ri Khasi jong ngi. Ngi ainguh ïa U Blei, U Blei u la kyrkhu kyrpang ïa kane ka ri ka jong ngi. Une u jingthung ba bym shait don hangne ha ri Khasi jong ngi long bha pleng. Te phi ruh lada phi dei kiba don sha ki nongkyndong ki jaka, ki jaka kiba long kum shane sha shnong jong ngi ka long ka nongkyndong, phi dei ki nongrep, pyrshang noh ban rep ïa une u jingthung. Pyrshang, ïoh ban hikai ïa phi, ban batai ïa phi kumno ba phin rep, kumno ba phin thung ïa une u watermelon. Bun ki paralok kiba ha Shillong kiba nga shait leit die, ki shait kylli ïa nga pleng une u watermelon u long mo ha ri Khasi jong ngi. Ngi jubab ïa phi ba hooid, u long bha, u bha. Bad u ïapher bha bad na kiwei ki jaka. Ngi ba ngi rep hi u local jong ngi, u kham pher lada phi bam bad uto u soh uba thied na dkhar, uba rah na dkhar. Ka jingthiang, jingshngiam u kham pher. Une uba dei u local jong ngi hi u kham thiang bad u kham best shibun ban ïa kito ki soh kiba nabar. Te peit paralok, ngan pyni ïa phi ïa une uwei uba kham heh khyndiat. Peit. Bha bha shane, peit sa ka ri bha. Itynnad bha. Heh ba ka long kumba nga la ong ïa phi ba ngi ha shnong jong ngi, ngi ïa rep ha ngi. Watermelon. Lada don na pdeng jong phi kwah ban thied, kwah ban wad watermelon na ngi na shnong jong ngi, lada phin shem ïa kata ka jingïapher ka jong u ba da khabam. Une u soh ba na bar, ba na kiwei pat ki jylla kiba ïarep. Bad hangne ha ri Khasi jong ngi, bad hangne na shnong jong ngi, jingthiang ruh ka ïapher shibun. Kiba don ki paralok ba ong ïa nga ba soh kiba wan na bar ki briew ki inject ïa uto ban pynïaid. Te hynrei une ba soh watermelon ba ngi rep ïa hangne. Long u ba best, ngim pyndonkam da ki dawai ban pynïaid hooid bha, hynrei tang kata jaka ka long kaba pyngngad bha. Te shatei da u sying jong nga. Te paralok, mynta nga la don ha kane kawei pat ka lyngkha jong ki paralok jong nga. Te peit mynta. Peit mynta ki dang ïakynduh. Lashai ynda la heh ne, sa dap lut baroh ki lum. Sa dap lut ki lum baroh. Ne u dang kham rit, dang kham lum. To ba la pyni phi mynne pat jong nga la heh to. Ine ki dang ïakynduh. Te paralok, video ka jong nga ka dei tang kumto hi. Te lada kito kiba don jingmut ba pynbieit ïa une u watermelon na shnong jong ngi, comment hapoh. Video ka jong nga, nang ïa kyrshan ïa nga, nang ïa support ïa nga. Khublei shibun.